Haganega Mas Bakhuid tong in Duwain Abendaga Jingjatai Nuncian Jong Arius Puwain Ni Duwairu na Abenda because Sngi Ka Jongi Peter Sanbor Karnuit Duwairu na Abenda Emilia Savian Badkinga Sem Jongi Duwai na Abenda Ka Jingjatai Bem Chukut Mensian Jong Rebecca Shilla Nagabenda Priska Dar Banyo Jingoy Jinkia Tongin Duwai Nagabinda Barakajing Tumuchungi Haganega Ïukharist Bakhuid Kadbang Idang Don Haganega Yam Advent Tongin Trang Iagajingi du Jisu Pangin Pidiang Hok Yaw Jisu Hagajingim Chungi Hakiyinga Sem Chungi Kadba Pishimenta Haganega Mas Bakhuid Online Halaka Jungi Inga Sem IT Hakiyinga Sem Chungi IT Ya Baraki Kun Giti Gibayid Batoin Babaro Bakin Poi Shakanega Bor Junga Jingwan Jungutrai Hagajingim Chungi Ngaiti giba pangi beshitam, ngaiti giba tiaki hospital, ai baka bor Jisu kanam pau haka metka parjangi bakindup yo jing light loid. Giduaina binda baro kibaron hapadeng kijing sonsi bakin yo jing tengen haga jing im junki. Ha kerteng upa baru kon baru men siyum Bakhuid. Amen. Kajinga e jungo trai jungi u Ïukharist, barka jungi jungo blay. Lempar ke jinga selok jungo men siyum Bakhuid kan kindon rengka bat pi barro Gabat piru. ko himen ko para tonginang kerpadi Jisu malle e ka kamperla aga jingim jungi vei pai vei ka kamperla ba krau kalong ke jing map igi pop but ka jing sautu bangilong kinong pop habangi sautu ngilong kinong pop bangi sautu bangi don ke jing tuna hapo jungi Ngiwan mareshaw Jisu namaru Jisu ulong katolong jangga jingisne yangi. Tonginang IT yagi jingduna jungi yagi pop jungi. Bangin dup longkum abu hakie kie baro. Bangin piam yawu daka jingid. Bangin kantait yagi kam jungu bamen naga jingim jungi. IT kawe hadin kawe pat ka pop ka bangile. Kenam bangin dup la banyo kamen siyum Bakhuid haga jingim jungi. Kotrai Jisu shimti pura igi jing talot jungi jing duna jungi ki pop jungi pan map yangi pangin dup laban imkuid haga jingim jungi nga palang how play burden board baro wad happy ko himen ko para mangalale pop shibune da ki jim par khan da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palar junga da ka jingle palar junga Daga jingle palad bakrab e junga. Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid. Kabaya isa ka teisoti. Pia ki angel bakiri koi. Badia pi ko himen ko para.
Benduai nagabinta jonga, how try ublay jongi. Ublay badan bor baro ni sune yangi. Barandala map igi pop jongi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Traiken raku Ublay yangi. Traiken raku ublay yangi. Kristoma ko Kristora konon penim jangi penim yangi. Traiken raku ublay yangi. Traiken raku ublay yangi. Kristoma ko Kristora konon penim jangi penim yangi. To nginia Duwai halake jangi jing tumu. Baka bor Jisu nampau hangi. Bangilong kikun ki bariu balai ke Bakhuid. Ke batrang shisha ya Jisu. Daka ba pindu ya ki pop baro naga jingim jangi. Duwai naga binda ki batalot bor hapadeng jangi haki inga sem jangi. Kat bangi shiminda haka nega mas Bakhuid. Kamda me pi ki ba shiminda online. Duwai daga jingay ka bor Jisu kan pau haki inga sem jumpi. Shaki bayid batoin jumpi baron. Tapin ki ya ka bor jame ngi karpad ko trai batawan kanamba haba me da enla ban vengno yangi na ki jingma jangi pop jangi ki ba aptap bad haba me pelai luit ngi niyo jingim uba im batsan sha renka badu blay upa ha ka jingelong kawe jungamen sim Bakhuid ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na ka kitab u Isaya. Utrai ublay u ongkumne. Hado kamdei setang shipor arpor. Hado ba en penkelaya kalebanan sya kalingka basiso. Badia kalingka basiso en senyeu kum kaklau. Hakata kasngi. Kiba kelut kin sayos nyew ya kiktien jong ka kitab. Bat na kajingdum yong yet, bat kajingdum senya jong ki kemat, jong ki matla kin sayo i. Kiba jamnut kin sayo kajing kemen bat mai ha utrai, bat kiba dok ha pedeng ki brew kin syat kemen, ha ubakut ki Israel. Naba ukin jariu dekat unja ingai, bat uriu ben brew un sadu jat duk kenja. Bat ia kito baro kiba thap tang ban les new and sa penyap do. Kito kiba da kaktien kipen longi upara brew ubas new. Bat kipen abjen riam ya uta ubas nang ubak kraw haka kredop. Bat da kania kai kipen ram ya uta ubahok. Te kumta utrai uba la pelat im ya u Abraham u ongkumne. Syapang kaying kasem u Jacob. U Jacob un omlet ransyu. Kakmad jong u kan thang yong shu. Namar haba uyo iya kikun jong u. Kakam kikti jong nga hapedeng jong u. Kin sapen kentang iketeng jong nga. Kin sapen kentang ya ubako jong u Jacob. Bat kin sayang haka jing snyoping ya ublay u Israel. Bat kito kiba kin riang haka mensim kin sapay pang. Bat kito kiba poi kin sya kin sapediang ya kajing hikay. Kaktien jong utrai. Nisongo Yauble. Samar punya nomor nyaw spotlight. Jing Shai Jong Jong
sayanga katarungam septim jing sai jonga utraya nongatim utrai ulang ka borjonga ya no kengan septim kaneka wenga panu try gerbanu try jonga manganyo ilmaying utrayo sambaro sirta aying jong unrianga hasika jing moman ajagariga ying utray ngan skem kumumau siang jing shai jonga utraya nungatim utray ulam ka borjonga yano kengan septim Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hakmi utrai jongi un wanda kabor, un penting shanya ki kma jong ki shakri jong. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon reng kad bat pi. Engkabat kiru, Kajing puli naga gospel Bakhuid kat kumu Matthews. kaburam ame kutrai. Kat bau Jisu dang yait la kalindi. Arngut ki matla kila ya bodi abu. Bat kila parta jam. To isne yangi kokunu David. Yanda ula rong hapo ying kita ki matla arngut kila wan shawu. Badu Jisu la kirli yaki. Pingait bangala banle yakane. Kila jubab yabu hoit kotrai. Te ulakta yaki kama junki uong. To kanlong hapi kat kum gajinge jumpi. Balapin bait yaki kama junki. Uji supat ulamaham tenge yaki. Pait ban omdon batip yakane. Maki pat kila late bat kila pin priang yakanam jangu kerleng katakari baro. Ka gospel jong utrai. Kajingara yame kukris. Ko himen ko para bayid ha utrai Jisu Christ. Ka gospel mendagasngi kawanra hangi arngut ki matla ki balangit ha u Jisu. Bat ka jingit kawanra yaga jing shania haga jingim jonki. Bat ka tinu belai ka ong kila bud ya u Jisu kadba kidang matla. Kila bud ya u Jisu shwa bakinyo mad yaga jingko jingkia na u Jisu. Kabamod kila shania wat hapadenge jingshitam junki yau Jisu. Haba kila shania yau Jisu wan hapadenge jinjar junki wan hapadenge jinglam matla junki kila pinkre yaka jingem junki banyo pediang yaka jingshai bunsin kane kalongka rukam bagabor Jisu kan pau hakibruyo laraki bruyo ki pangi bashtom ki duai daga jingshania kim yo iye kini ke matla kim shimla yo iye Jisu Henry kilangay but kata ke jingay kala perlong ye ki ban shania but kila bud yaw Jisu but kila bud yaw Jisu da kaba pla ya ke jingay jangki kila pla ayu ko kun David kila kerperta to isne yangi ko kun David
Kabamon kadba kidang yai bud yaw Jisu hake jingate ka jing shania jonki kala roy hapo jonki bakilala ban shania tilli tillan yaw Jisu but kilaban plaru artat ya ka jingate jonki baki ang melong ukono David melong Messiah but ka jing shai kala stang ban rung hapo jonki habang kila playa ka jing shai kala rung hapo jonki namar Messiah ulong ukurnu bale Messiah ulong ka jing shai jonga parte bad uno ubriyo kano kabriyo bakaloi ban playa ka jinged hangda karung ya ka jing shai jongu Ïukharist hangda karung ya ka bor jongu nampenim Messiah ko himen ko para ladangi peit hakane ka jimpule but kumjur ya ka jingpule shua haka kospa jongu Matthews ngila ban yo I haka linnam pra but kendai ngidon shippo tilli ki jingle kampala jongu Jisu habangi pusan binia halor kane ka jimba tai jongu Matthews halor kane shippo tilli ki kampala kabau Jisu lale ngila ban ken mauro ya ki shippo tilli ki kalam kaba Kaka kitab Exodus kala batai shua ki pai Israel kin lai loin na kari Egypt ki pai Israel kila don ha ka jinglong mrao jong ka pop but ka jing sinyo but ka jing jinjar badu blay ula pen pao ya ka buram jongo ha ki no kin kari Egypt but ki nong Egypt da ka bawanra shippo tiliki kalam But kata ke shippo tiliki kalam kalang ka dak shin jang ka bor bale but ka bor trek kam jang bale but ka bor sin shar jang bale but gitte ha ka kalam ka ba shippo but ki paid Israel kilalai loit na kari Egypt hangne ladangi pusan binia ya kane ka jingle kambala jongu Jisu shaki arngot ki matla ngila ben skoturu kane ka kambala kaba kine arngot ki matla kila yomad kalonga kambala kaba kindai kaba Matthews ulabatai haka gospel jongu nadu linnam pra hadu kindai kaya kabangi de ben ring jimod lemba kane ka kambala lemba kane ka jimbatai jongu Matthews Badu Matthews u penshisha hangi badu Jisu ulong kata ka jingshai u Jisu ulong kata ka bor jongo bale badu Jisu ulong Messiah shisha ula wan ban penim yangi ban yalam yangi na ka jinglong mrao sha ka jinglai loid But ngiyos ngoro na ka jimpule na ka kitab Isaya nong yatulopa ka kranshai ka dar ba ha ka por nom penim kaya ka ban sajia ha ka parte. Ye kiba kullo kiyos ngo ba ki ba matla kiba im ha ka jingdum kin stang ban yo I ya ka jingshai. Kane ka long ka jinglong jong ka jingwan jongo Messiah. Badia kaba ka jutam barim ka kedaw ka stang ban urlong ha ka jutam batimai but ka penshisha hangi badu Jisu ulong Messiah ladangi donjing shania ngila ban yo ya ka bortamai na u. So Jesus is the Messiah. Jesus is God, but Jesus is the light of the world. Bad lada ngishania hau Jisu balong Messiah bau Jisu balong ga jingsha jonga parte ngin salai loid na ga jinge baro ka jutam barim baro kawe ka peni hangi ya ka bor jonga jingisne ka jongo blame Messiah ulong ga tlong jonga jingisne bad lada ngishania ha ka jingisne ngin sayomad jingshai. If we trust in the mercy of the Lord, we will receive light. Bahad kajutam barim kawanraya kane. Bad minda habakine arngot ki matla kila penbana but kila perta to isne yangi ukun David kaya ka balajia kila shania ha ka jingisne ka jungo bale da ka jinge.
But haba ki shania haka jingisne ka jungu Jisu jingisne ka jungu balai ka jing shai kalastang ban taba haki kamat jungi om tang haki kamat henre baro shi riniang kane kalong ga jingi kai kaba kongsan kabang idi ban sautu lemba kane ka gospel but kam dame kadbangi duai kadbangi pengare naga benda ka Christmas ngidon kam ban sautu ya kane ka jimaya Uno ubrio, kano kabrio, ka kot karpad ya ka jingisne ka jango balai hangda ka jingshai jango Jisu kanrum. Lada ni baharo kum shing shisem ni kot karpad ya Jisu ha ka jingim jangi. Lada ni kot karpad ya Jisu Messiah ha ka jingim jangi. Lada ni kot karpad Jisu kun David ha ka jingim jangi ha ka ingasem jangi ka jingshai jango Christ kan stang ban taba ha ka ingasem jangi halor ke bapang halor ke batolot bor halor ke badona bor halor ke ba im ha ke pop halor ke badon hapedem babun jait ki jing dolot ki jing dona ko himmen ko para kane kalonga jing shisha bad lada ngi kot kar par bad ngi ngeit kum kene arngot ki matla ka jimpenim kan manrung hangiru haki kinna haki samla haki longomi longopa habaro shing shisem ka bor jangu Jisu ka jing shai jangu Jisu kan penbet ya ki kemat ki matla jangi ki kemat ki matla jangi kan stang ban yo I kumba la yo I yakine arngot ki matla namaru Jisu wan ban vengno ya baro ki kalam janga jimpang baro ki kalam naka jingim jangi baro ki kalam naka inga sem jangi naka parte baroka we tongin ngei thau Jisu ha ka ba pe ki dakishin jangu da ka ba pe ki kambala jangu kanamba ngiru nginyomad ya ka kambala ha ka jingim jangiru bangin longro ki kun baken sai jangu Jisu kum kine arngut ki matla haba kila yomad ya ka jingko jingkia kila bud ya Jisu kila bud ya Jisu but kila leit pertasha ki himmen ki para ya ka ba kila yomad ki kalalanga sakki jangu Jisu Christ da ka jingait tongin lang ki sakki jangu Christ tongin lang sakki jangu Messiah tongin lang ke ba ye shirham ya Jisu tongin lang ke ba shania telan ya Jisu ha ka jingim jangi bandu kindiu ya Jisu man ka kelep ma ha ka jingim jangi Jisu ba id ngi duai bad ngi shania telan ya me kum kine arngut ki matla ngiru ngi pang ngi shitam ngiru ngi sosi ngi sngo jinjar bun sin ngi em hapadeng ngi jingdum babun jai wan rai ka jing shai jame kadba ngi shania hame kadba ngi ngeit hame pin roy ka jinge jangi ban kot kar pad yame ko Jisu kun David to isne yangi yen ya ro ya utrai Jisu Christ Chinam la chinam amen. tongin playa ka jinge ka jangi nganget hau blay pa baran bor baro unang hau kabening bakindau pada hau Jisu Christ kun mamarway jangu utrai jangi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria Trisoti bala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayau la yap la tep yau ula kiasha ki baya haka Sngi ka balai ula mipan ki baya ula kiusha bening usang shakamonu blay upa badan bor baro nang daw in wan pat ban bishari ki bayim bat ki baya ngangeit hau men siem Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingya sulok ki rikuid haka jimap ikipop haka jimi pat ka do haka jingim bam jikut amen Like spa and you've kundai.
ya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jampi kallang ka bapdiang kon hau blai upa ba don bor ba rom to train kriang ki jing kinyan ki ji jong pi na ka mata ka jing ro ka buram ka kerteng jong ka jing mentoy yangi ba ka balang ba ko jong ba ro ka wei to pdiang hon ko trai ngi karpat ya ki jing duai ba ki jing terwa ba ritjungi ba namar ba ngim don ne yeru kaben ya sai na gabinda jangi to wan ban pelai dingi da ka jingeda janga jingi sne jame da Ïukharist utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim rengkat bat pi to ken tiu ya la ki donut ikan tiu yaki shau tra tonginai ngo ya utrai ublai jangim ka song hok bat ka day da shisha ka longa ba shong hok bat ka bade kadai ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngo yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jisu Christ uba ha ka jingwan baning kong jangu ulashim ya ka jinglom bruyu ha po jangi badula pendep ya ka saindur ka ba melamang nadu menshua badula pli nagavinda jangi ya ka lindi shaga jimpenim bam jikut Grampa ha ka jingwan ba ar jangu ha ka bor bat ka burom haba kaddu kadwai la penpau ya ka kam jame ngi ke ba minda ngi ap kimi lendi ya ka tagas ngi ngilla ban pediang ya ka ta ka ba ngi not ban karmen ka jimpenim bala kular jame banamar kata rengat bat yangel bat yar kengel ki kets em bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bojang ka beneng ngirwai ya ka jingruai ya ro ya me bar ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, he fight. Rain, but we'll take it up. Daga, ram, jome. Why, you sana, shatram. Why, you sana, glembur. Why, you sana, you play. Kohimen ko para haganega por ka bakin dang tam janga Ïukharist Bakhuid togin duwai baga jingi snega janga trai kan man hyar halo jangi bangin dup yo jing shai nawu kam damelem baga jing wan hya jang men siem Bakhuid ngai ti baro ke jing ang no jangi kum kine arngot ki matla ke bala kot kar pa dia Jisu pangirungi kot kar pa da ka jing sneurit men siem pagin yo ma de ka kampala ha ka jingim jangi hakinga sem jangi halor ke bapangi bashitam baro Dashisha melongo Bakhuid ko trai katamay jang ka jing kuid param namar kata ngi karpadia me to pen kuid pen kandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen sim jame kum ga jer halo janki bakin kerlalong yangi kamet bagas nam jang utrai jangi o Jisu Christ Hagapor bala dino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya uppu badaka baingu yame ula kedia yavu badulai halagi sinran u ong tushim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpim
Hagaju ke rukamenda lalayabam ulashimya kakuri. Pada kabaingu biang yame. Ulay yaka hala ke sendran uong. Tushim batudina kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutam bati mai badbam jikud. Yakaben pen mi nagabinda jambi. Pa nagabinda ki babon. Nagabinda ka jimmap yakipop. Tole yakane ban kan mau yangam. Kosnam bakardol jango Kristo sait kuid yangi. Sait kuid yaki men siam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia yaki bapangi bashitom baro. Yada yangi nau bamen naki klam. Kajing maya jong ka jinge. Kata sin bangi bandu deu. Bangi dina kane kakure. Iben naga jingap jong mekutrai. Dadadu menwan. Namar kata. Ngi ke pin menta ya ke jingia ba ke jimi pa jungu. Ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim. Ba dia ka kuri janga jim penim. Ngi dai nguai dem. Namar mela nyo yangi ke ba bit. Ben yang hakama jame ba ben chikri me. Da ka bas ngi verit ngi karpa dia me. Ba ngi ke ba yo binda hakamet ba ka snamu kris. Ngin long ke ba la penyat le kawai da umen sim bakhuid. Token mau ko traya kabalang jame kabala priyang hasatala ka partay bato penjana ya ka haga jingid rengat badulia uppa bakhuid jangi uvil bad marwe no bish abjangi bad baro kilingdo bad kiriniam token mau lemro ya ki himen ki para shinrang bad kinde kibela yutia da ka bakarmen ya ga jimmi pat bad ya baro kibela klat no haga jingis ne jame to pdiang ya ki shaga jing shai ka kama jame To yisne yangi bar yangi karpadia me barenka but kamaria tisoti bakoi ka kami jango blay ujasa bakudo kurim janga ki apostol bakoi u Francis de Sales bakoi but baru ki rikoi ke bela pinskabaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem hage jingim bam chikut but ngin ro but pindon buram yame da ukun jamme u Jisu Christ. Dawu lembadu badhawu kanlang hamayu blayu pa badan bor haga jingelang kawe jangmen sim bakoi barro kaburam bad ka jingero junam la junam Amen. ko himmen ko para tongin duwai kumbau Jisu lahi kayang iben duwai babara mangingin roy haga jinget ka jingshanya tilitelan Bendo pia pediang ye ka jing shai na ukris ha ka jingim changi vai pai vai kopa jangim ba ha bening ka lang ka bakoi ka kerteng jame kan wan ka ima jame ka long ka mon jame ha kindau kum ba ha bening toai yang iminda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi patama pingi kereng khang jangi kumbangi rungi ma pi ka beles niu yangi padwa telam yangi sha ka jimpan shai andrai tapalai yangi na ka basniu Top light yang ingi karpal ko try na ki jing siniu bara. Haga jing spoon jamme. Tai jing suk jing sign hagis ngi jangi. Knamba da ka jing arab ka jing isne jamme. Ngi light bara bona ka pop but ngi yo jing da na ki jing jinjar bara. Kat bangi da ngap kimilindi ka jing karmen bakhuid. But ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jisu Christ. Namar kajome kalom kaima kajome kabor bakaburam junam la junam. Kotrai Jisu Christ me ubela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janganga ai happy wat pe de ke pop jangi henre ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jing spoon jame tai hakaya ka jingsuk bad ka jingat le kawe kat kum ka mon jame mame uba im bad Basan sha junam la junam Amen. Ka jing su ko try kandon bara bo reng ka bat pim
Regabat Dap daga jingi do Christ tong en yai ngu markeliang. Kukun lang bro du play, begin keep property, those girls in a yagi. Kukun lang bro du play, begin keep property, those girls in a yagi. Hakami kun lambro jango bale. Hakami bakit naga pop janga parte. Sukito ke balakosh aga jingkawai jango kun lambrot. Kukadra ablong baisok hab mamandro kukayeng junga resh ortan kakti kaman sim junga kaksakiahi. Namar me ishisha
Kotrai Jisu Melong ke jing shai jang ke perthei Melong unong penkia jangi Melong umesaya jangi Melong ukon dabe Melong ke tlong jang ke jing isne Ko Jisu ukon dabe To isne yangi Kat bangila yo pidyang yame hakene ka communion Bakhuid But communion mensiya Kambon gi himmen gi para Ki pidyang yame Haka online haka jing trang jangi Ko Jisu Taïew ki baro Penshai ye ki jimur jimbar ka jangi Penshai ya ka jingim jangi Ba menlong ka jing melong ka jing shai jangi Veng no nangi ka jing dum Veng no nangi ka jing ting ka jing ko salai Veng no nangi ka jing pang jing shitong jangi Haba wan mame ko Jisu Me veng no nangi ya ki kalam baro Me perlai ludi yangi Ai boring ko Jisu Taïew ki himmen ki para ki batia pang ha ki hospital hayeng jangi ki Taïew ki me I di pa I ke bashimmen da hakane ka ma Taïew barro mangi ki batalot bor kindi buram yangi da ka bor jame Jisu ki bodi ame ngi ngei thame ngi shanya hame hallelujah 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 Jisu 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 Taïew ki kama jangi Taïew ka men siyam jangi Taïew ka jimu jimbar ka jangi Taïew ka met ka par jangi pen khalai yangi Jisu beng no nangi ya ki dao jang jimpang baro ka kinyang jang jimpang na ka met ka par jangi hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jisu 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 Ituai ke ching tuai jubilee ko pa obaha beneng tuai ba ke jinge ba mela ai hangi hau kun jamme Ïukharist u himmen jangi berba ke telich ding jang ke jinge spon kan klang haki donu jangi dau men siam Bakhuid kan kersio biang hangi ya ke jing kermen bala kerku naga benda ke jingwan jang ke hima jamme tuai ba ke jinga e jamme kan ben gala dur yangi Shaki nung lo lengka bam jo shang tai ban bet ye kisim bai janga gospel to ai ba ki tu kisim bai ken ben kala do na shapo ya ga jait ben rio ba ya ga parthe mariam baro ka we ha ga jing kami lenti batikana ya ga bening batimai pat ka parthe batimai haba enda e ki bo jongo bam men na wengno kaburom jame ken ting shine juno to ai ba ga jinga e janga jubilee kan kersio biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ga jingang nud ya ki tiat jingkan show happening ai bagata ga ju ga jinga e kan pen sapriang ya ga jingkamen pa jingsuk jangunong sius pa jangi satala ka parthe shame ko blay jangi bala karku junam kalonga buram pat ke jingya ro junam amen tongin duai karpang na benda ka jimpen jempura kamta me hagane ga singi todi beningong janguni banai kaddu Kopa jangim bahab bening kalong ka Bakhuid ka kateng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin de kumbaha bening tuai yang imenda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi patama pingi rengkang jangi kumbang irung ima pi ka belesniu yangi padwa delam yangi shaka jimban shoy henrai ta palai pingi na ka basniu amen ko blai ko maria ka badap ta ka jingai utrai dun bat hala kar kuye pa na te kende Pala karkuya usopo jompa Jisu Kumaria Bakhuid kami jom play Tuai na kapinta jongi kinompo Minda abda kapor ka jingiak jongi amen Kaburam au pa da kun barmen sim Bakhuid Kumba kalalang ka pamining kong kumju minda abda barabo junom la junom amen To nginia duai Yenda la pendap yang ida ka jimba mensiam ngi karpadrit yeme kotrai ba da ka jingyo binda jongi hagene ka jimaya men ki kayangi ben tho da ka jingstad ya kie ki bakincha parthe par ben sok triang hakie ki bakincha beneng
Đạo Christ utrai chương im Amen. utrai undon reng khat bat phim Rengka bat phi. play badan bor badan karkuyapi upa baru khun baru men sim Bakhuid Amen. Yalay suk ban bana ka kubar babha jung utrai da ka jingim ka jompi Isango yaw play. Number lai. Benjau kopneng asunto pensab yu baho to akende ben biselung yu nong penim o try what vitaria kapo o try what can mountain bongo goodbye bye Chai na me ula poisha jingjo Ben jau kone asunto ben slap you bao To akende ben biselung you long beni Kau buram hakpa berukun haman sim berkun Balang pamrikung jumta barabor chinam la chinam amen. And you try Ïukharist, chinam la chinam amen.